Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ke KSU Southwest Khasi Hills kumshi bentaban wanra ya ke khoi ke suba hagabede ba ke kam thung jam lingba ke District Selection Committee menta ka sngi ka shipho tarik urisao arajar arbusao hapo ke jingelam jong samla forward man nongrem kalalik benyekendo ya Deputy Commissioner jong ke Southwest Khasi Hills uba Barnari Maulong bandawa bade ban penduk no ya ke jingthung member DSC ke badan jingedei bat ke kam politics Hagani ka skin na kanyang kaseng kalayo urban ay ka jing tho hag bedey bat ki khat santli ki mat ki bedey bat ka kam thong jam bat ki bakam kong san ki long ba ki nong thep kam DSC ha khasi jantia ki dey ban nang ban tip ya ka tien khasi ban kiar na ka kam thong kam shipor kum ki ad hoc leni contractual but casual ban bu lupa ya ka por ni benai jong usnam ban penyele ya ka examen DSC ban pen ipat ba ya ki marks jong kinong ya kun examen DSC ban pendo no ya ka personal interview ha ki grade B C but D ban don ya ka annual report jong ka DSC baru ban pentikna bakanam don ka jinglai to ne leak jong ki jingkli bat kiwei ki mat long bangi ko akan keren kedai berkata ka balong ban pentikna ba kandan ka confidential abde bagi question papers ban pentikna ba kanam leak nomor ba khot ngim padulap ba kandan ka jing leak question papers po sampai selesai handrai ki bobon ki jikenu dan yang tai ki don te nomor kata khnang ban laj ne kita ki kum i ki pan penyo jing shania ya ki samla thap kam na po district te ngila pentu bo district ba ki dai ban pej ba kini question papers kalong ba kita ban long thali confidential khanang ban de ban handle ka tor kam kan long confidential ba khanang ba kanom mi kanu ka jing ka jing penno nani shikmat bat nalu kataru ni sing i na kapor kini ki no thap kam kita ut chat nam ha de bat ka jing ka du jung ki ha kapor ba kon thap kam ha kapor ba ki yakun kutan exam ba kun ta tar bat kantam hapo jo ka DSC da kini DSC ba da pun i ba ba ke mi da kun ta ke kalmar jing bot sama te kam na ka daw ka dan ka jing bakla ka jing kali pun ta tar te ha de kini na kalen jungi mila suggest ngila pha do wa po solution committee ba haman ki exam na ni haman ba pelajar kini ki post na ta ka DSC ka long ba ki de ban don ta ka grievances sal kena kaban pe banyak ya kinu ki jing ke ba samla tap kam ke kan tu lani ke ban sngap ya kinu ki jing ke ba nagleng samla tap kam ke kan tu nari lada ki samla tap kam bu dan kanu no jing jor ke lech kata kasal kan sale ban kam ban wara kata solution abde ko ta jing ke bi kita kapor te kani KSU Southwest lembat ka KSU Central State Council he berkoi ba long ba ni kwa ya kan ka jam ka koi but i kwa ban suggest ru ni kwa demand ru na ka sok ka jalai berkoi wala ko momno ga de ban ra ta ka computer based test nan ta kini di exam prepare hakini ni number 1 nomor khanang ban kanom don su ka jing le tu nani smart le kanom don ka no ga jing pen subas new ya ki samla thakam thajam hapo jing ka strike te ni kini lenti na kala jong ka yesu sa strike bana kaleng jong chairman budi deputy commissioner jong ka Southwest District budi chairman jong ka DSC budi mesin kya kini kimat ki bangi la onra khantam kini kimat ki ba la ban le na po jong ka district level ni kentu bung la on sim kya budi kani ba de ban kya ko on mani khantam budi ban phum ni de ban tenya ban phum na social members ba inde ban phum no gre bodan ka political affiliation na ke jiga dai bat ko no ko political party but ni kenturu bide ki mat pana klang yu borsek bagi depan pa sepo ki bor bade pe ka sokar galahi ban pentikna ba katungkan tungjam hapo jong Southwest District hapo jala kano ka bakhui ki basuba kala ka ban laj na kinu nu jing sa kento bat hakju ko poru kanang ba kanam don ka jing le tu nani sikmat bat khnang ba ki samla tap kam kin yo ya kata ka jing sania ya kar kom thungkam tungjam hapo jong ki SC por koi